Iro itrai sesin pat ngai kuble pi ba ro ha kerteng ke badan tam ke jong jisu te bo nap deng jong pi la ong yang ngakong balai ngapo sniu be ya ki balayap teng ki bahayeng ki bahasem teng ki parlok teng email pa balaklat te ki don la ki jong ki request ki ba pilaya request chapang kini ki brio ki balayap ki bajuan ha jing po sniu ke jong pi te sampai thu bahai ke jing pos niu ke jong pi ha ba pi pos niu ki brio ki bayap la da ki te ki brio ki bayap ne em pi pos niu ki dei ki ba bha ha ko por badang im ha ni ha po per thai te ki wan ai ke ek ba bahai pi te la da pi shim te ke mut ke dei ke jing gur khu ken ka ba ka ba I wan ra jing gur khu shu pau da ka dur jong kita ki balayap Henry kamut pat badai itu ken ibalayap. Henry longkum ki kenja angel ken ki bawan rajing kurku ye pi. Te kamut pat badai itu. Tang ba pi hapet pat. Ya itu iba pi pos niyo pi deban pet ya ka jinglong jong I hakapor ka bai im ha perthai I longkum no. Lada japat ba pi yo I gitu ki brio ki bayap. Ki badai ki brio ki bas niyo bah dang im ha perthai ki wan ai pi bat pi shim. Te kamut kadai ke basniu kaba umensim beman uwan man hikai pi ban le ke basniu ban ajing mut ye pi bat piru pi pediang te pi hapet ken ye ga jinglong jong ga jing posniu namar de re boong ba tang ba posniu nong yap hap du mok ben hap be ben namar ba habangi posniu ki nong yap ni se be namar ba ting ke jong ble ko ong ba yap ba dan bentar re te henry pi hapet pat kenya ka jing long jong ka jing pos niu te pi hapet rui gitu ki jat jing wan ra ayu ye pi namar ki don la ka jong ka jing ben ka la ka jong ka jing batai jong ka jing pos niu la I wan ra kum ken jado sniang I te kam long ken la da I wan ra kum u so u ba jau ba kamut kam long ken ane wan rai pi sapti gi bayong kamut kam long reken te pi haban pet ya ka jinglong jong ka jing pos niu te de dei pat baki wan rai ki ba bha ki wan ra te kamut de dei na lor kata ki dei ki brio ki ba bha te kamut kalong ken la pi pos niu ba ki wan ra kamut ka dei ka jing pos niu ka ba bha te pin le kum no pat lada kadai ga jing pos niu ka bas niu ka bawan ha ka jing im ka jong pi te pi ha ban chu be ba gitu on da pila kan det pi be on da pila be te pi ban tip pat balai pi pos niu kum tu kadaw brok khoi kadai be ka jing ya lenti ka jong pi ka pi ya ne po perthai la ka jing ya lenti jong pi ka long ka bas niu ka mot ha ka jing pos niu ru ka wan pau ka bas niu hi la ka jing ya lenti ka jong pi ka de ka ba ha Lada unong usun ya pi sakat no ka no kwa ban wan bet da ka jing sniu kwa ban tim ya pi te henry kinom la ban tim ya pi namar haba ubleu kur khui pi mano te bala ban tim ya pi te henry ada ka jing im ka jong pi ka de pen sngo si yo blei te ka mot ha ki jing po sniu kin wan ki breu ka bayap kin wan ra ki men sim bayap kin ki ek bat lada ki wan khot lei ka mut julong hi re lada ki wan khot ki tu ki men sim jing yap kan ya pi te julong hi re ba phin let ken te kamut ba la pi pos niu ka bas niu dei ba pi im ka jing im ka bas niu pi hap ban klak ba mut on da pi klak ba mut pensas dang pat ban yo I ka ek ba ba te le se mentar pi pos niu pi le kdup yo brio u bala yap te kamut pi le kdup ye ki men sim jing yap la niu tu brio ba sarong bharang im hane ha prathai pi le kdup yo tu brio bala yap u ba ile stai ba ta ha po ka ji pos niu ka jong pi kamut pi kedup ya jing serong kamut ka jing im jo pi ketap da jing serong namar ha ka jing mut jo jing pos niu ka don lala ki jong te ki benta te kamut re ba ka te be ka jo te henry don ki jing pos niu ki ba haru shapang ki nong yap tam pi hapet tho ba pat ya jing long jong ka jing pos niu ken te de ka bas niu pi be chi snon bat kelak ba mon ngap hai ki jing hikai bala hikai na we ka por sha we ka por pin senang banyak kalenti ka ba Mat ki jing pos niu ru kin wan ki ba ha ka jing im ka jong pi te ka de ka ta ka jing mut jong ka jing pos niu